Te khublei paralok baroh, mynta ka sngi nga ong ba sngew kwah bam fried rice ha mo. Te ban leit sha dukan ruh ym da sngew bang. Kawei ruh jngai hi mat. Te sngew hun hi pat ba shet hi ha ïing mo. Te mynta sngi kein ngin ïa shet noh da u fried rice. Te ïa ngin ïa peit kein kein ba don nia, ngin shet simple bha ba suk bha phi se ruh sa ïa pyrshang lang ha ïing. Te ki jingdonkam mynta hania peit ka mut shet u chicken fried rice mo. Te ïa ka doh syr hania. Te sa ïa une u ïu. U kajor, u piat, rynsun, u ri. Ta ruh une u sohmynken jhur, te ba pyllun ruh ïa u sohmynken. Peit u khaw ruh hane u ba nga la dep sait bha. Te ruh ïa kane ka dark soya sauce, ka tomato sauce, ruh une u Ajinomoto. U khaw hane nga shet da u KRT. Hane tang shi klat ngan shet tang kyndit. Te mynta ïa shet noh shuwa hi kein ïa u khaw namar ban kham bithah mo. Namar da khluit te ban shet fried rice u khaw um ju bang re hap ban pynbithah. Te kane ka um ruh mynta la thnam hi hane. Um ruh hane nga la ai shibun ha, namar da ai um tang kyndit sa bit nam i bang re. Namar um long kumba shet ja mo ne hap shet beit ban long praw khaw la ka jong ka jong ban i bang. Te hane kein mynta ngan ai sa ïa ka mluh kyndit. Mluh kyndit. Ruh ïa ka umphniang lieh kyndit. Te ngin ïa ih hane pynthnam tin hap peit shiphang shiphang un ym dei ban long ih palat. Tang kat ban i biang te. Te ih shuwa da thnam sa jir kein ïa ka um. Te mynta ngan ot noh sa ïa ka doh. Ka doh nga shet beit da ka doh shadiam hane. Te ot rit bha shuwa jai, da dep kein sa sdieh. Khaw peit. Te u la biang bha. Ïa jir noh ïa ka um mynta. Te katba dang shet jingshet mynta hane mo ngan ïathuh ïa phi sa kawei. Khamtam mynta ba la dei ka por shit kumne mo la tyrkhong bha ka bneng da leit sha lait ruh la ka shit sngi bha. Mo dang ïa mih sha lait sha ha sngi tang shiphang la thang ïong da peit ka shynlang la ïong. Ka khmut ka dur ka dar la mih sunburn ïa lut ne baroh khoit mo. Te shuh shuh ruh don kiti kiba mih pimples lane mih ñiangmong ïa hane te phim donkam ban khuslai mo. Da kaba shong na ïing phi lah ban sumar ban ïa kine baroh khoit mo, ym donkam ban jin da leit sha doktor ïa hangne phi lah ban download ïa ne ka QR app na Play Store mo. Te hadien ba phi lah dep download hangti phi lah ban sign in, sign up hangti, sa chat kein hangti bad ki doktor mo. Kin sa kyllei jingkyllei kumba kati katne hadien kata kein. Kin sa phah scan kein ïa ka dur na khmat bad na kynring, hadien ba lah dep scan kein hangti kin sa peit kein ïa ka problem kaba phi don. Hadien ba ki lah dep peit kein hangti kin sa phah kein ïa kane ka dawai mo, kane ka product hane. Te hangne ïa ka bai check up, ïa ka bai delivery ym donkam siew ïa ne, kaba phi donkam beit ban siew ka dei tang ïa ka bai ai dawai mo. Ka don ruh hane sa ïa ka monthly follow up mo, kaba man u bnai ki doktor kin sa check, kin sa kyllei jingkyllei, kin sa peit hato la kham ïarap ïa ne em. Te shuh shuh ruh ki don sa ïa ka monthly diet plan hangne, ha kaba kin sa batai ai katno ban ka, kaei kaei ba phin bam, katno ban dih um ha ka shi sngi. Te ïa ka dawai hangne ruh phin sa ïoh ka don saw jait hangne, ka don ïa ka face wash, ïa ka moisturizer, te hangne ïa ka sunscreen, te kane ka dawai ruh ban tah tang ha ki jaka jaka ba phi i don problem mo, shu put lada dei ñiangmong ruh phin tah ïa ñiangmong, lada dei ïa ki pimples, lada dei kino kino ki problem ruh phi lah ban tah hangne. Te lada phi tah ïa kane dawai ruh phin hap ban peit bha mo. Tah khyndiat khyndiat shu put, lada phi tah bun than ïoh ka ing, ïoh ka nang pynsniew jaka ban jem, nang sniew ban mo, te sa ïa peit bha, sa ïa tah bha. Da phi ïa kwah sa ïa pyrshang sa peit, nga la buh ïa ka link hapoh description, nga la pin ruh ha comment. Te sa apply ïa u code ruh REBA100 ba phin ïoh duna dor eh kati kane. Te ïa ngin ïa peit ïa ka video shakhmat. Te kine ki jhur ki doh jingdonkam mynta hangne. Te kane ka pylleng hangne kawei nga ïoh mut ban shet mo. Te ruh ïa ka doh syr hangne. Te ka doh syr thied mynne 1 kilo, tang ba nga shu ot noh tang hangne khyndiat shibur hangne ban shet mynta. Te hangne kein don ïa u piat, u sohmkian, u rynsun, u kajor, ta ïa une u ri. Ta ruh ïa une kein u capsicum, sohmkian shur pyllun te. Te ka umphniang ruh ka la khluit hai. Ka la khluit. Te mynta ngan shet noh shuwa ïa ka doh. Te ine ka doh haban da pyrkhong. Te ka doh mynta ka la long, ngan khat noh shuwa. Te da kane ka chuh hei ka umphniang mynta ngan shet sa ïa kane ka pylleng. Hangne ruh ngan ai biang tang ïa u sohmarit hei. Khyndiat. Ïa ka mluh khyndiat. Sngewbha. Te mynta ngan thiap shuwa ïa u rynsun. Ïa u sohmkian. Thiap noh kein sa ïa u piat. Thiap syndon noh hei kein sa ïa u kajor. Ri. Mo. Te ki rong, ki jait rong te. Te mynta hangne ngan ai sa ine ka sauce khyndiat, tomato ketchup. Pynbha. Ai noh syndon hei kein sa ïa ka doh. Pylleng. I bang hadei. I bang ba man kumne mo. Acha ba la dep thad. Hangne hok pudung. Tang ba ym da shit sngewbha, ym da irkhing bha hi re. Da ktei beit noh. Te mynta kein hangne ngan ai biang sa ïa u sohmarit. Ka mluh ngan ai khyndiat, sa mad pat da bang sa ai biang, da la bang ka biang namar ba tu mynne la ai mluh te mo. Te king bha noh hangne jai. Ba sa ïa ka dark soya sauce. Soya sauce. Kyrwoh ïa u Ajinomoto khyndiat. Te une u fried rice jong ngi u la long tad hei mynta, ngan ai kein sa ïa u slap biang. Ne. To. Te. Hangne nga la shet kham bun hei ne, peit ym dei bang shuh, dei ba shet. Ïoh shet tang khyndiat khyndiat te u kham i bang ha. Te fried rice mynta la long, peit phi sa i bang ne em. Ka rukom shet yn long kumno, sa ïa comment, sa ïa batai. Te ngan bam noh mynta. To duwai sha hynnin. Mad mo bang ne em. Bang. Namar ka rukom shet ruh long simple bha te mo. Sa ïa pyrshang shet phi sa ruh bang. Khamtam kum ngi ba sah sha nongkyndong mo. Katba ngin da leit restaurant te shano ngin ïa leit. Te hap shet hei ha ïing kumne. Nom. Lada ym ïoh doh, ym ïoh pylleng ruh phi lah ban shet tang da ka cha thah ba sah miet kumti, tang ruh em pylleng ne ïoh beit hei. Ai tang chur, ai tang. Ja leit thah. Ja leit thah ba sah miet. Ba pynlin ban bret ja nang lam. Tip. Nga leh man ka step. La sah ja thah da miet kumti. Nga tang piat, nga khyndiat khyndiat, ai piat. Pynpait pylleng. Sdie shuwa pylleng kumti ha ban da tyrkhong. Da diap sa ai sati ja thah. King bha. Da la khluit kumti bam jinghun. Nga bam man ka sngi ruh ym ngih re dih sha step. Sa ïa subscribe channel nga ban Ban dap lak subscriber. Ban dap lak subscriber noh shuwa ban ïoh khyllung nga. Ha ni jingtuh. Te. Tang mynta hei. Sa ïa share, like, subscribe, sa ïa comment i bang ne em kum shet. I bang ne donkam sa ta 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 ta. Te sa ïa namar ba nga ruh nga shu shet nga shu pyrshang hei ne te mo. Ynda ba nga da pro kata kata. Te to tang mynta hei sa ïa kynduh pat ha kawei ka video. Bye bye.